kaburom bat ke jiro na ai show blay hagani kapor but tu pin long ke blakar ku jo try ke jing suk blay kan dan pi ke jing ai ke jo try kan dan ke jing snei chu ge ne bom chu kot bat ke jing e jo kalong bom chu kot jisu e ye pi haganu nu ke jaka ba pidan kani ke kubor ke wan ban kren bat ban wan ra ya ke jing shai jong umen sim ko na ke tin jong blay kabenta ban kren hagani ke por kalong Marsien khie mynstep kumno ban le kani kalong ka jingkali don kiba batai hakaliang jong kamet yong khie mynstep ya exercise nang ta di nang ta yale ban le ki yoga lani ban le kita ki meditation lani ki nu kiba kila ban kenter kamet kapat Andai kwa ban yaitu baru kita kinomla banne slam ki jinggerku namar ki dai tangi kemet bar ki donru ki basngau tu bakla anong yepi kum ki kristan ngim don kam man penon kam yoka kum ki kristan ngim don kam ban rung syakata ka jingmut jong ka yoka klet yaka bat kani kanomon ra ya ka jinggerku ya ka mensim jong pi Henry ke ai ke bang kwa ban ya tu ya pi kum ki bangai bat ki bakloi ban yang ke tin blai Marsien khie mynstep kumno pin le tongan pule na ke tin jo blai kendiat na ka sam ka basan ke khot ka balai kong kumni David Wong I try mynstep men your snow ya ke tin jonga mynstep ngan pen bait ya la ke jing tuai hami bat ngan up kmi Unong ruai samu hikai ngi ba mynstep ublay yo snow ikaktin jongi mynstep ngin duai mynstep ngin pulay ke Bible mynstep ngin perkat ya ke jingi you try mynstep ngin penbek ya la ke jong ke jingim show try mynstep ngin duai bat ngin ruai bat ngin ya ro yo try katagalong kababarobor laju hikai haki balang haki jingi selok bada ke jingelap Henry ke ka badon kam ya ka bangi don kam man sumar ya la dem man Marsien khie mynstep ka banin kong kalong Marsien khie mynstep Marsien kendet threat na ka bayo thia habden ka jingbun kam wat pen khia ya la ka jingmot wadong benta ke sngi ngaha pan le sibun ge kam benta ngaha pan le kumta ban pendiau ya la ka mensim ban penno ya la ka mensim ban pen ban khia ya la ka jingmot kiar na kata susu ngio i hang ni wat kren ki tindu jingkermen ya la de ne ya ki wai mynstep la kalong ya la de banong ngala le kumta kaski ka basniu la ne ngan sa field exam la ne ngan sa field interview la ne kumno ngan pendep ini ka kam la ne kene ngamla ban pendep ki student kin peni ya ke jinge la ne kumno ngan ya kumno ngan kumno ngan face ya kita ki challenges nang ta na ngan yo bam yo di nang no ngan yo bela ngan tray kita tindu jingkermen ya ledi badi ki wei pat kier wadong ngapang ngasitam gakta gakli gakta gamet ban ban krendu jingkermen kani pihab ban control lada done kebekum gata wat nam kren leni wat ye ki wei ru nang ka wat wan ra ye ki jing baklan menhenin Marsien khie na batia Wat namongo ngalale kumta kumta nang taken roy yalo lok ele galok balai pile kumto menin balai pilong kumto kita kilong khot si kun ki mai tim ye ki kitu kinomla banwan ra ya ka jingkerku kiam na kita nang takier ya ka ban mai kun lene mai lok lene mai nong tray lene mai para Marsien khie na batia wadong balai kami ija balai kam setsya balai kam satkani balai kam sargaying balai kam lum balai kumta mai bla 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 sedang ban kren sedang ban mai
ketu ke shikan tin ke jing dom jo pi kan penjungut ia ke sngi jo pi baro kawai. Dia mah ada kedau bun sin ki beriu ki raiko kim sup kim kemen bat bon apeng joki om tang kata ki sngo jenjar ki lek ni na ying da sejing tray ki sngo diau ki ban khia na mar ba mynstep ki la pen khia lupa ya lade kila mai kila timbriu nang ta la dam la ban yaisha la mai si lok la mai si khun nang tam la ban yaisha mai kinong train la ban yaisha mai pramarjan prashong wai la new trying on mai kinong shong wai la ni ki do kinu ki bajia klem don jing perkhat ia ka jing penjot ia la ka jong ka jing yem but kini kilong ki ki bangi ha ban snutu Namar si kentin ki kentin besniu kin penput ia ke jingmut babaha baro. Kier na gani kenu ke isu, kenu ke debate, kenu ke jingi peninia ke jingi mai ke jingi tim kier. Mynstep ke day banong kut pure clean. Kumbaga met dan kam ia ke clean air, ia ke tanggal air bakut. Pidan kam ban site ke met di ke leni pidan kam ye ban sum ban site mynstep ne chanit leni pidan kam ban phong ki jan ki babha internet le jing tray le ki school le ki kam ya ka jing murru pidai ban pen bhabriu bor den ma de daw nor wai samwong ablei ai ki tin ka sintur jonga bar ki jing pusan ka danu jonga kinlong balap diang hon hakmat jome Kini kilong kibab ni hapan sumar. Nang tekiar na kabakran sniu. Lani kabataray sniu. Lani kabamut sniu. But kiru, what ya kajing pek mobile phone, Marsien khie na batia. What Marsien can did, what taray ki mobile, what check. Yo ke message kabasniu. Yo ke jing keren ke jing kan thok ye pi yo ke comments ke bapen skusi ye pi yo ke nu ki dur ki dar ki ban pen jebo baro chisngi phimla shu ban delete ye ka main jo pi na ka jing mot ka basni kini ki long ki ke ba pi ha ban sumar haga jaka kata pule pen ban ye ka bible bu ye ka bakan don ki jing kermen ye ka ski baro apa ye ka pertai pe ye ka sin maneng pe yo slap pe ye ka ski pe ye ka jing thau blai ki long ki jing kar khu ye le ban pen rung ye ke ba ba nang kawat ki khon ru kim dai ban sait nia ye kimi ki kpa kim dai ban pen inia dum dam lani haga daga ktin namar teng ha ka jing kun kam kum ka kami kum pa bat kum ke ying teng ha ban pen kre school khon hab shet ke jal jul hab song tifen hab sait jan hab lum ying lum sem le se yu mok le se gitan ki kam pen kre se ke jaka ban le tre le ta nang ta don se appointment ba ban pendep nang ta don se ki wei pat nang ta don wat ye ka kam kala ban sniu le ne la ban pet no ye ka appointment ka badon le ne wan no kubor ba sniu yap mano du mano le ne yos ngo na ke baro hab enki ba kum kata pidai banong cool down jai ki aisha palai ka donut ka mensim wadap eng ka jing bun kam sumaria la utlit ngan puli ye pi don ki briu ki bamla ban sumario telit bible ko ong don ki bakren turmur kum ki jingdung ka wat henreu telit jo ba start ulong ka jingkhia ki don ki breu Marsien khie la dam ko bawanu perthat la mai breu lut la tim la mai lut ke ying December ko wei la long kumba wan kal air jabo ay ke ying long kumba wan kal air jabo ha kamra shidja ha kamra thia air jabo baro ko wei bandala mi nang tu ban pen khoi baro shiski kala jabo de na ma de ka daw breu si yopang de ma de daw breu setlat de ma de daw ka kam ya de shu ak jing trai de ma de daw ka feel ka kam ka jam ka yo ka kot ka feel but don le ki kentin ki ba ki khasi ki ong balada ya mai e aying sem la ne por bam por di waru khauru unmi no na yi ki don ki jing sneng ki ba ki riu temen ru
kisneng but they halor jong gani kanong rim ka tinu playru ka ong la si kentin ka ja sudah babat ka jing suk bani ka ying ka badap ka jing khawai rengkat ba ka jing le te halor jong gani thâu play un kar khu ye pi bu ben ye ke jing mut berkat ye la ke jing em ke ying ke sam bat ye la ke jong ke kam ke jam la pi deu briu bolong officer la deu nong tray kam ji babun da pi long play ne yin office pi long play ye ke ye tray le ne pi ki ba po pi long play ye ba lord nang ta ha school ha ka jing puli ha ke kam ke jam par ro kin long jai Day halor jong gani you don kamban IT la ka donut show blay kaban ning kong e ba pinle wa ye ka khmat utrai pusan ye ke jing bhau blay kali la de try ai ngo bang nang la ban khi ye ke ni ka step bang ngam shom la yap no boro shimi ngai rang yo ai ngo yo try lum ye ke ing ka sem puli ka bible tuai ye thu ke jing bhau blay ye ka ing ka sem what ye lord ni way what ye ben ka lok am de ban ben yo lok de ban ben ye ka lok lem ni de ban ye ben way pat and re ye thu ke jing bhau try ye thu jing ye yo blay but komta ka ying ka sam but ka lek ka wan but ka sanchar khadar kan suk kan san but ka jingem kan long ka babay blame ka khu ye phi mar ye khi na ka batia hila tep kumno ban wat ban bait like a donut show try being a duai ne ka por ha ka kerteng ka do jisu na ka banta ki ne baro ki chi kai but ki tin ki jomi to kren ki long ying long sam try ki ba ju ya nia ki ba ju ya mai Marsien ki na batia ki ba ju ya dai ki ba ju kan an ki khon ki snow thu mi ki pa lok pat ka lok ha ying a sam para hen men but ki ba shu dap kan ki jinia ka ji kan an play to kan long jai kan suk man sim kin le kin koi kin khia kin man bha but kin long jai whatever kim don jinta kim don ba ma yin kin om yo ut kin bam kin di whatever kim don what ke jing bam di sha kin di watang da go kin suk kan sim try be it kan ni kan wan ra ke jing suk blay ke yin ke sam kren ta ki pen bek nang ba ka long ying long sem jam ki ba bo na blay kan don ka buram blay na mar ko tribe it ba me shong ha ka jaka ka ba suk ka jaka ka ba kemen ba ka jaka ka ba me don kam ban shong ka ta de ka jaka ka ba long ka way ba ka jing it blay to kar khu ni ka por ai ba ko boram chome kan pau haman ki long ying long sem man ke jingem jungi bar ke tin ke sentur bagi jingmut berkat jungi kan long bab yang wana khmat jome agar tahu Jisu amen.